ai khublei phi baro ka kateng ka bathiang tam ka jong Jesus Christ unok pat emu jongi nga ai khublei phi ka step ya ka Women's Week ka ba kamen ya phi baro ba kum joru ya ka Women's Sunday ka bangin yo ban rakhi ha ka singi utrai ka ban wan hakani ka step ka ba mental a ben chat ya nga ban grand ya ka team ya ka sub team B ka belong yang scam ha ka jing shisha de shwa bingine ya chkamat ban pusan ni ka tien ka jong blei be ni ka team ha preng jongi ha ni ka step tungin net khama jong blei ha ka jing duai kukpa jing bab neng you wan khama jong me ko try ka ni ka step ka bamenta ni duai ba men pichat boring ko pa bangin pusan ni ka tien ka jong me ken ha bangin in wat banya ya tien ka jong me ka jing mut ka jong ka to abu min sim bu ko jong me an khi apreng jongi un pin shy ngi ko pa bi ke ga jing mut jong ka tien ka jong me but is eba min dar kar bat ngar kum jo ni ko por bangin tang noi ka don ur ka jonga be ki pin khre ba ro to abu min sim bu ko jong me un yalam ya ka ni ka jing shakri jongi ni ka step ha ka teng Jesus Christ ka pan ki ni ba ro amen ka sub team B ka belong ka yang scam ha ka jing shisha ka blashim na ka team kulum hi ka boong thiet ya ka jing shisha ba wadde ya ka ba pensyong nong rim na ka kitab ki proverb ka nong ka ba apulai ka khot ka ba apulai ni na puson tangi ka sub team B ka boong yang scam ha ka jing shisha abangi pet chai ka wei ka kentien yang scam kani ka kentien ha kte phareng na tip ka boong stand still and you hold fast ka bumut to yang but scam but yang take haju klem the key but long bala kre banya chakmat ka jingmut jong kani ka kentien yang scam but ngini I bakani ka kentien yang scam ha ka kitab ki Old Testament ki kitab barem jong ka Bible ngini I bo uble upan kam bha ya kani ka kentien ngin yo I ki kitab Deuteronomy ka ndong ka bakhat way ka khot ka ba apuar ko ongkum no namalla da pin sumar biang biang ru ya kini ki hukum baro ya ki banga hukum ya phi ban le ya ki ban it u try bo uble jong phi ban ya ha kalenti jong u baro but ban yai ne scam ha ublei ukwa bo kuntu ki khon Israel but yangi lang baro ban yai ne scam ha bun sinin I ha ka kitab ka barem ublei u ongru ya kita ki khon ki jong but u Joshua ru ong bo ude belong shlur ban yai ne scam how try ublei u jong u ban pen em yu u ban ya lam yu ha pedeng ki jing but ki jing le ngin yo I ka context jong ka testament ka barem kani ka kantin yang scam ublei upen kami ki khon Israel kalau ka kantin ban ai jing kermen yaki apreng ka jing du jing kermen ban ai men siem yaki apreng ki thma ki jing le jong ka jing em ka jong ki ba ki day ban kan mau tang ka we ka ta ka long ba kin yai ne scam ba kin yang scam how to ublei u jong ki uba sumare ki ubari ki ubathau bat uba penlong yaki kani ka kenting yang scam ru ka pen kan mau yangi ba uble bale ka emo ka jingmut ka ba uble ong ya kani kentien ka pen kan mau ru yangi ka ba mut ru ba ong ba preng ki jingling a ka jing pisa jong ka jing em ka jong phi to yang scam na banga nga tip ya kita ki jing ya le ki jong phi ki jing ya lenti ki jong phi ki jing khi jing mut ki jong phi ki jing khuslai ki jong phi ri tang ka we ka de ka pinne ka long pa pin yang scam hanga ublei u pin em ya phi ublei u belong ka jing kermen ka jong phi ngine pe pat ka we ka kentien ka belong ka jing shisha kani ka kentien isi osngo bha barbor ka jing em ka jongi ka baman naksi kham tama kani ka context ka bamenta ka belong post modern world mo ka perthai menta ki ong bakam dan shu ka jing shisha kamdan ka jing shisha baro ke ek bangingi perkhat baro ke ek ba uwe po we brio landi ko we po ka brio ka perkhat ka long ka bashisha lon kamdan ka we pat ka babakla kata ka de ka jing hikai ka ba bakla man chu ong no ka ba mia day bat ka jing hikai ka jong ublei ka jing hikai jong ublei ngi ki khon ka san ka long ka jing shisha ka ekata ka jing shisha ka long bat ublei u jongi tingin yu I ka ni ka kentien jing shisha ha ka kentien Greek ka ba ong Alitia Kamu kania ka jing shisha kabam la pa ban bure ka jing mut ka jong ka
but hakantin Hebrew emet kani ka jing shisha ka mut ke ek bala ban shanya dan ni ka belong scam but kabam la ban pinki kata ka de ka jing mut jang ka jing shisha ngini ia ka testament ka bathamai kani ka kantin jing shisha ujisu ukren yala die ba ulong ka jing shisha ulong ka jing em but omdan ubawan au kpa dai tang da u phin ino ko gospel ko jong Yohanes kalonang ka bakhat saw ka dukhot ka ban rio tikani ka kantin jing shisha la batai ki jing start philosophy ki ba pher ki jing start philosophy ki ong ba omdan uwe jing shisha omdan ka jing shisha hakani ka perthai baro kalong ka beshisha ndai jisu ong kumno hakani ka gospel jong Yohanes uthowel di ba ulong uta ujing shisha namar kata yangi ki bangyat ki kristan ki bangyat au jisu kris ngin nget tang kata ka we ba ka jing shisha ka kalong u jisu kris ka jing shisha ka dei u jisu kris ngim la ban buat pat ki jing perkhat ki jing hikai ki jing start jong ka perthai ban ong ba baro ki long ka beshisha lon ngim la banong kumta de tang ka wingin tip baka jing shisha ka don ha u Jesus Christ but ma uhi ulong ka jing shisha te ka jing mo jang ka ni ka thim mo bong yang scam ha ka jing shisha ka mut kumno ka tho bangin yang scam how ta u Jesus Christ ken u bangi la ban shanya u Jesus Christ u pas scam u Jesus Christ u ba don manu bala ban penki ya u namar kata ka khot ya nga ba japi ha kani ka snam ka bamanta jang kani ka jing rakhi ya ka women's week women's sunday ban pen kan mawingi bangin yang ngin yai ne scam ha ka jing shisha ka ba ha u Jesus Christ u nong pen em jongi ka shithi u Paul chiki Ephesus la nong ka ba saw ka khot ka ba apoi hang taw ong kum nu Paul la da shisha phila sngo thu ya u bat ba la hikaya phi ha u kat kumba ka jing shisha ka kalong ha ujisu iu poru ong bakajing shisha baro kam shong hanga hapi hagajing start ka science philosophy ka psychology ko ta ter degajing start ka shong phang baro bakajing shisha ka truth mo ngyo kajing shisha baro ka shong pat kalong ha ujisu Christ namar kata kum ki khon kristan ni haban so tho ban pen shong nong rem yela ka jong kajing em ha kajing shisha ka belong ujisu Christ ken om ga jing start jangan ka perthai ka jing patai ka jong ka bat ki jing hikai ka jong ka te ka jing ka li ka ba mi mo kumno balai ngi don kam ban yang scam ha ka jing shisha kum ki kristan ka don kam ngi bin yang scam ha ka jing shisha namar ba balai ka jing shisha ka pen em ngi ka bani kong ka jing shisha ka pen em ngi u jisu ong te haka gospel ko jong upin ong meneng ala da ong ko to gospel ko jong Yohanes ko nang ka bakhat saw ka khot ban rew hang tu ong no banga ngalong ka jing em de nem ko jing shisha ba ka jing em de de jisu upen kan mau ya nga ba de phi bahala da phi kwa ya ka jing shisha phin wat ya nga u jisu long ka jing shisha ba ba phi yo ka ta jing shisha phin yo ru ya ka ya ka jing pen em na u jisu Christ u wan sha ka ni ka perthai ban yap na ka banta ki pop ki jongi wan sha ka ni ka perthai ban pen em ya nga ba ya phi ti na mar kata ka long ka badan kam ya nga ba ya phi ban let ban mare sha Jesus Christ u belong ka jing shisha ban yo mat ya ka jing pen em pinyo iya ka shithi ka baning kong jo Timothy ka lonang ka baar ka khot ka balai bat ka basaw hang tu Timothy u ong kumno uang kani ka long ka babha bat ka pediang hon hakmat ublei unong pen em jungi ubomon ba ki brio baro kenyo lat em bat pen kenyo poi sha ka jing tip ya ka jing shisha I ublei kwa ujisu kwa ingi baro bangin yo lat em bat ngin yo poi sha ka ta ka jing shisha ngin pet pat yala di kum ki kristan mo ngi tip ang di Timothy upenan kam tu ka kentien ban tip ya ka jing shisha upol utho sha Timothy wang Timothy hikai ya ka balang ya ki khon kristan bakin tip sha ka jing shisha but om tang ban tip ya ka jing shisha Henry ru bangin yo mat ya kata ka jing shisha ya kata ka jing pen em ka jong u Jesus Christ kalong ko so si but nyo I haba buon mentaki khon kristan ka jongi ngi tip we have the knowledge mo ngi don ka knowledge ka jing tip ya ka jing shisha ya u Jesus Christ
ngilait Sunday school ngilait jeseng ngitip shpang jo u ngitip ko gospel ko jo Jesus Christ de ko so si pat kalong kom no ngem la ban mat ngem yo ban mat yau tau jing shisha ha ka jing em ka jongi ti kum no mo bangin yo ban mat ya ta ka jing shisha ka jing em ka jongi ka de da ka jing net ken i ko bon ki kon ka san ni tip shpang ka jing em ka jo Jesus Christ ndre ngem don pa kata ka jing net ha kata ka jing pen em ka jong u Jesus Christ kata ka jing shisha ken bat ka belong ka basngo si mangi yo amat shubon ki jing e ka jing em ka jongi yo amat ngiat sakma no na ka jing kai jong ka tin ka jong bleng ya sakma no no Jesus Christ namar ngim don ken kata ka jing net ha kata ka jing pen em ka jong u ken ngim don ken ya kata ka jing net ha kata ka jing shisha ka ba u ulong mo u jing shisha ken kata ka long ka bus ngosi ban perkhat na ka benta ki khon ka san namar kata ka long ka jing pen kan mau ya nga ba de phi bangi don kam ban yai ne ha ka jing shisha nama ka jing shisha ka ya lam yingi sha ka jing pen em ka jongi khana bungi nyo ban shong ha kata ka ri shong ne ka jong Jesus Christ ubala pen kre na ka benta jonga bat jong phi kalong ka por bangin pusan no ya kata kam dan por sho ngi bangin perkhat no de ki wei ki jing perkhat ki jing puslai jang ka jing em ka jongi hendai ka de ka benta ngi bangin pusan yala ka jong ka jing em hang no ka jing em ka jonga hang no ka nong rem jong ka jing shisha jong ka jing em ka jonga ngala long kristan kata hatu nganyo man em ya ka jing pen em hang tung la nget em ya ka ni ka jing shisha hatu ngala yon em ya kata ka jing pen em ka jong Jesus Christ ha ka jing em ka jongi ka baar pat kalong ngidon kam ban yai ne ban yeng scam ha ka ni ka jing shisha namar ka ni ka jing shisha ka le ayu ka pelat no yangi kum bangin yo i mo ha ka gospel ka jo Yohanes ka nang ka ba phra ka khot ka balai phu ar ong kum no bat phin yo i thu ya ka ta ka jing shisha bat ka ta ka jing shisha kan pelat no ya phi jo so ha ka tem phareng ong kum no the truth will set you free ngin yeng scam ha ka jing shisha namar ka la ka don ka bor ban pelat yengi naki pop man pelat yengi naki jing ling a jing pisa jong ni jing em man pelat yengi naki jing te jing khom jo bamman naki jing e jong ni ka perthai ka don ka bor ka ban pelat pharingi ban wengi ta ki kinjri ki batte ki bakhom ha ka jing em ka jongi ka gospel ka jong Jesus Christ u yalap uang banga wan chikani perthai banne ayu ta bangan hikai ya phi hendre bangan pelat luot ru ya phi an pen khia ya phi naki na ka pop pen khia ya phi naki jing pang jing stop nan pen khia ya phi naki jing khuslai jong kani ka jing em bat jong kani ka perthai u jisu kwa yangi bangin long marau sa hakita ki jong kani ka perthai namar kata wan ken kani ka perthai ban pelat luot yangi ban pelat yangi na kita ki jing te ki jing khom jong ne bamman ubo wan ha ka dor jong ka pop bu wan ha ka dor jong ki jing pang jing stop bu wan ha ka dor jong ki depression anxiety stress kani ki perthai ka jok ka bamanta ki harukam ki jing pang ki jing stop ki wan ya kita wan ban pelat em pinyo iru ha ka city ka jo Paul shakinong room kala nong kamen riu de khat ka ba ap ar ong kum nuang tu namar menta bala pelat no epi na ka pop bat bala pelong shakri phi ha ublai phi yok het u so jong phi shak jing pen khon bat ka bakut kan long ka jing em bam ju kot de em kani ha bangin yang nyai ne scam ha ka jing shisha ban pelat padengi bangin yo ya ka jing em ka bam ju kot ha ka jing em ka jongi ka baman na ka si tinamar kata kapan kan mau yang nga bade phi le singil aklet akan ni pertheng ye be ya ka jing start ye be ka spa pho ye be ka nam ka burom ngila akum klet no ngi akum klet no ka jing shisha u Jesus Christ ubala ban pelat yengi na ki jing te ki jing khom ha ka jaka bangin net sa ka jaka deng pna jong jisu ban net sa ka ta ka jing shisha ka jong uba ula ti ban pelat yengi dengi let sa ki social media ngin let ban ki ke age ka ni ka perthai ban pelat yengi na kita ki jing khuslai jong ka ni ka jing em ha ka ni ka step ka bamenta ko ban pen kan mau yo phi ba u jisu don ka jing shisha ka jong u ka don ha u bat ban pelat em ya phi ka balai ka bangi kwa ban pusan
lang bat ngi ha kani ka por hin ka step kolong ngi don kam ban yeng scam ha ka jing shisha na mar babale la khot ya nga ba de phi ki kristan ki banget ha ujis kris ban yeng ha ka jing shisha kani ngi klet ha ka jing em jingi ba man ka si bangin long shlur ban yeng ha ka jing shisha ban kren ya ka jing shisha ngi la khot ngi don ya ka benta ka bakraw mo ngi don ka benta ka bakraw ka jing thumu ka purpose na ka benta jongi ki khon ke san ka long bangin yeng ha ka jing shisha ngin kren ha ya ka jing shisha ngin yu I ka shithi ka jo Paul shika bening kong jo Timothy wong kum long to ka len nong ka balai ka khot ka bakat san hendrei la dang atut ba men tep kum no ki brio ki de ban ne ya la die ha ka yeng ublei ka balong ka balang jo ublei uba em ki rijiet pa ka nongrim ka jing shisha I la khot yenga bede phi ki kristan ba ka balang kristan hi baro bangin long kita ka nongrim jong ka jing shisha bat bon sin ngi kom klet ya kata bon sin ki nong lam jong ka balang wat ki khot jong ka balang ru ngi klet no ya ka ni ka jing thumu ka ba kong san tam ba ka jing khot ka jo Jesus Christ ngi ban long kita ki nongrim jong ka jing shisha bonong nongrim jo ka jing shisha kamut ba ka balang lani mangi ki kristan ngi long ka jing shisha de em tang manu belong ka jing shisha tang u Jesus Christ kan u belong ka jing shisha na mar kata mangi ki khon kristan ka balang ha ka ri ka jai ben ri ka jongi kan yeng na ka banta ka jing shisha u belong u Jesus Christ kan bat ka tien ka jong u Paul u ong how Timothy mo u ong Timothy kan mau ba ma me mam long u tau jing shisha kinong lam jong ka balang kim long kita ki jing shisha kim dei hiru kita ki sos mo ka jing mi jong ka jing shisha de ki di tang kita ki nongrem ki long kini ki paya ki rishat ki pekersan ya kata ka jing shisha manga ba maphi ngi long kita ki nong kershan ya ka jing shisha ka jong ujis Christ ya ka jing pen em ka jong u bo wan ching ne pertheban pen em ya nga ba de phi ngi long kita ki nong kershan ya kata ka tien ka jong u ka belong ka jing shisha ken ngenom klet ya kata ha ka jing em ka jongi ka baman na kasi nama kata ka don kam nga ba de philang baro bangin yeng scam ha ka jing shisha namar ka long ka kamram jongi ki khon kristan ba ka balang hi baro ka we banong kita ki nong kershan ya kata ka jing shisha u balong u Jesus Christ bat ya ka tien ka jong u kinilai telingin ken mau hagajing em go jongi ka bambalang kasi lani akani ka week lani ki por ki banwan hagajing em go jongi ba ka don kam yangi bangin yang scam hagajing shisha na ba jing shisha ka pen em yangi ka jing shisha ka laban pelat yangi ba ka jing shisha ka long ka kamram na banta jonga ba jong phi ki kersan ban sakhi yaka hakaban penkut ya kani ka jing apar khatlem lani ka jing puson ni kani ka team sub team B kalong yang ba de phi ki kristan nginom long kom upilat uban keli je keli u jisu hakma jong jisu keli upilat wang ke ei kata ka jing shisha to a banginom keli ke ei kata ka jing shisha kom ki khon kristan hendrei ngin yeng ngin tip ya ka jing shisha hendrei dak ka jing net ngin pediang ya kata ka jing shisha ka jing em go jongi bat ngin yat ha kata ka jing shisha bat u Jesus Christ long ko bor na banta jongi nginom la dala dehi de ka bor ga u Jesus Christ ngin la bat kumnu ngin la mo banyai ne akata ka jing shisha ha ka jing lo kristan ka jongi ka jing dei ka jonga bat jong Jesus Christ jong phi bo Jesus Christ kalong ka budan kamken khnang bangin yai ne akata ka jing shisha banginum shakan ting no sha ka diang lani sha ka mon ha ka ji kai ka bakla ka jong ka lani ha ka jing kersum jong ka pop lani ki ke jing e jong ka ni ka jing em ke na ban te ban kho me phi ya kita ki ke baro at plat no ladangi don ka jing dei ka bajan tam bad uni jing shisha u belong u Jesus Christ ken to aba ka ni ka step ka long ka bor na banta jong ilang baro yet pet mai la ka jong ka jing em let's say ngim pat perkhat ya kata mo ha ka jing em go jong ngim pat perkhat let's say kumno bangin la ban yo eta ka jing shisha ka jing em go jong let's say ngidang don shu ngidang don bikitu ka jing kliya do man tak e kata ka jing shisha we ta jing shisha dingin tip ba ka jing shisha ka dei ha u Jesus Christ ka don ha u Jesus Christ bat ma u ulong ka jing shisha nginom kulo marshu
kum ki khon ka san in net chau Jesus Christ on pen bet igi jamo chapa khat ga jongi on pen bet ya ka jing im ga jongi bot ma u hi unyo ban thau thmai ya ka jing im ga jongi nang ni shakman na ka benta ka burom ga jong play amen tung in dwai ha ka ni ka step Kokpa jingi ba beneng wana kama jome kopa hakani ka klip mat ka ba mentangi la yo sngow yo katien ka jome bangi duai ba kan ka katien ka jome kopa kan long ka bor na menta jangi iwe tum pen man kar hai kan ka katien ka bala bet apreng jangi hakani ka step kopa ba me kan try men say ki so jang lu katien kan try apreng jangi iwe to I can try just bring in yat ka katien ka jome in em da ka katien ka jome to I in wat ya me kopa haki por ka jing em ka jangi ko bamanaksi jisu be malong ujongi ba mangingi long ujome mem kwa ingi bingin jot no mem kwa ingi mem kwa ikani perthai kan yo ingi na markata ko jisu shimti ingi iwe bangi it yala de badengi lang baro santi ki brambo ga jome menang yalam ingi ki khon ka stan da ka bor ka jong min sim uba khoj ujome snap to shash ko jing duai jing no pop ka bakraw hak teng jesus christ nga pan kini baro menta ba cha bam chukru amen